ki jingja haman la kisngi ngimla klem da pet la kikmat la kalong ha kano kur komru namar ki jingsniu bat ki jing yasyun parabriu kila nang jelai shisha kamtam hakani kaperthai kaba menta ya kaba baro ki kwa banya pen ibor parabriu hakini kisngi bat bangidang sakhiru hadu menta ya ka jing kwa bor bat pen ibor palat karirosha balaya lamda uputin ban shim da ka sinjam ban hiar stendon da ka thma persha ya kari Ukraine bat ban persang ban kini jubor ya ka nakakti kinong Ukraine handrei hadu menta kani kampat urong kata ka jingkwa jong uputin penban kalawalam ya ka jingya umsnam hapdeng kini ki artle kiri ba markhap shibun ru ki mensim balului kiladu ei yala ka jong ka mensim hapdeng jong kani kathma kabala penlong ya kari Ukraine ban shem jing ban pendap ya ka jingdon kam kibriu hapo jong kari penban kani ka jing kam shem lak hanglat ya kari Ukraine bat layathu ba uwei na ki riupau khmat haki kamyale kai football kata u David Beckham ulakner jingerap hadu kumba iwei pen million syakari Ukraine kum kadak ban kerchanlem ya kani kari kabadon menta hapdeng ka jingsha hiarthma u David Beckham u balalong ru u kapten jongka England haki kamyale kai football ulalong shisha uwei naki nuksa babha nakumta kitu kibriu kibala ban yarap ya kari Ukraine kabadon hapdeng ka jing kumjuru kalok jungu ka Victoria Beckham kala share da kamase chapok ka Instagram jungka bat kalong ba kino kibala ban yarap kila ban penpoi lengba ka UNICEF 7 phone emergency